Kaburam ka jingo ngi ai show Blei ba sachi sien hagani ka por ka bamanta. Ngiyo ban rung biang shakiyeng ke jongpi lang ba ka cable television but kum juro ban rung lang ba ka social media lang ba ka YouTube ban penpoi ka gospel shakakti ke jongfi. Ban ngangai utrai udan ban kren ming sachi sien hagani ka por. Bagani kala dei ka ba utrai bu ka donut jonga ban hikai shapi. Ya ka jingshisha na kaktin ka jong Blei knang bagata ka jingshisha kan pelai lut ya pi na ka no ka lamler na ka no ka syukor na ka no ka rukom pen khun ka jong soitan ban khun pi na ka jingai badai ta kwa ban fi ka ni ka sngi ka mamanta la ngila sha ther na ka mon na ka diang ya ka Nongkhryiem jo ka jingai nre ha bangi don ha ka tin ka jong Blei kata ka jing ther ka sa tang ha ka jing ther nre kin nom la ban pen khi ya ka Nongkhryiem ya ka ka bangi ngai ya ka ba ka tin ka jong Blei ka tha Pada kaya ketien ka jong Blei ka pen si syam dan balaan pen ki kata ka Nongkhryiem. Kadai na ketien ka jong Blei ka Nongkhryiem ka bayai ne namar kadai ka ketien ka bala persat do men sim ba ko jong Blei. Ba kadai ka ketien ya ka ba Blei ula ahengi ya ka ba open snow ya kita ki jing si sha baro. Ha ka babel ka don ka jing si sha kom no Blei la tha yu perthai na do bas dang but hado ka bakut jong ka perthai ka babel ke thu ingi sha phang Blei ka bible ke thu sha phang jongi ka bible ka pensha ye ki jing ka ye ka mon ka jong Blei ka jing kwa ka jong Blei ye ka jing sliang ka jong ye ka jing thrang ka jong but ka batai hang ni ka download ka jong Blei but ding ta kwa ban fi mdan da ka wei pat ka kot ka bala ban batai kham ha yo Blei like na ka bible kadai ka bible ka babatai sha phang utra ba nganget hang ni ka sngiru abang ye kran ni ka tien ka jong Blei kan dalong jingker khu ye pi wei baro Hagini gisingi kibladap no ngi hikai shapang u Jisu Christ u bau Blei. Balai bangi ong bau Jisu de u Blei. Namaram de tang bangi shu ong re u Jisu dalade u playa kata bad dalade hiru u pensisha ya kata hagata ka jingle ka jong u bad hagata ki kam ke jong u. Bangai ngu u Blei bangi shakri u try u Jisu Christ u bade u Blei. Bangai ngu ya pi Bapi snap ya ketien ka jong Blei ba to ai ba kani ka sngiru ha bapi snap ya kani ka ketien ka jong Blei kan dalong jingker khu ya pi bat pinang pen scam ju ka Nongkhryiem ka jong pi kal ba pinang snap ya ketien ka jong Blei ha ni ka por bentang ka kwa ban kren pat ya kani ka wei ka benta par kata ka long u Jesus Christ ba u Blei u balong ru uta u bia sam lang ya ka buram ka jong Blei ya ka buram ka jong pa u Jesus ko mukhon u bia sam lang ya ka buram ka jong pa Ladang ipuli aga testament ka brim kan mau gani ka wai ba Blei ong nga da leliru nga nam yasam ya ka buram ka jonga batno u Blei ju ya sam buram batno pagtin jung Blei ka ong no Isaiah saupu ar gani ka khot ba prag ong nga long utrai ka ta ka long ka kerteng jonga te yala ka buram nga nom ai ha wai pat lemne ya ka jingero haki Blei thao ude Blei ong ya ka buram ka jonga nga nom ai ha wai pat lemni ka jingero haki Blei tha u Blei da leli ruang anam la ban sam yang ka buram ka jonga batno lene bangan ai buram pat hawai pat ya ka buram ka banga don si sha soitan la thmu la pi pe man supun kan ma ka wai bo Blei so ba ka ta namar bo soitan ko ban yo ka buram ka jong Blei u soitan ko ban kini no ka buram ka jong Blei lene u soitan ko ba un ya samlem u Blei ya ka buram ka jong u bat u Upersyang man kiu ka khat ka jong Blei upersyang man kan tiu la ka jong ka khat ka jong ban kiu sha ki lom ba kho jong Blei bat ban ya long man kat bo Blei bat ba ukwa ban long kong ba khli tam u Blei ong ma kwa ka boram da lele no menam ya mar nga long Blei bang na sami la ka boram hawai pat bo Blei da bitar u soitan na mar kwa ka boram ka jong Blei ba deng ta bu soitan la shop nai u do Blei ba dei ta ka tukut sun ka jinga dei ka jong Blei bo soitan kwa manong ifi u Blei da lele ru unom la ba unom kwa hiru da lele ban ya sam ya ka buram ga jong u ba wei pat kata ka testament ka barim ngi ka jinglong ga jong Blei talau Blei ulong u bitar do kata ban ya sam ya ka buram unono bapan ya kata ka buram u bitar u Blei lene unono ba kwa ban ya sam lang ya kata ka buram ga jong Blei da bitar do kata but ka tin ga jong Blei ke thu yangi pleng Hak testament ka bathma u Jisu ru Korinth ni kentien boru ong ni kentien komne if play naga gospel ka jong Loannis knel no ba khat nyo ka khot ka basan utrai ong te menta ko pa to penon buram mame yanga lem bat malade dakata ka buram ka ba ngala don bat me menshua pala long ka perthai u Jisu wong yok pa wong te menta ko pa to penon buram mame yanga
Pendon burom me kopa yanga. Namar balai bat maladi dagata ka burom ka banga ngaladon bat me mensua bakalong ka perthai kamut adu mensua balalong ka perthai nga ngaladon bat ka burom ka jong me nga ngadon ha ka burom ka jong me kamut ukpa ula ban sam ya ka burom ka jom dei tang ha no ham dei hang no rei usam ya la ka burom tang halau jong khon jong o bau tau de Jisu Christ ma kwa banang fi U Blei uklam bitar habau Jisu ong ini kentin namarba u Jisu udei bu ya sam ya ka burom ka jong Blei na do shwaba an long ka perthai u Jisu udan ha ka burom ka jong ukpa udan bat u Jisu Christ kan ha ka burom ka jong u tadi tanga aingu U Blei kan ka por ka bamenta pleng u Jisu udei badan lang ka jo ka burom ka jong Blei tadi ing tau Jisu udan ya ka burom Blei ha u fin kan mau kan ka wai ba u Jisu anda habo kieu sitau lum jong jing pen kelador la pernai ka khmat ka jong u la penat burom yu hang tang kwa an puli kan ka khat kan ka por ka bamenta now Matthias kan ka nong ba khat nyo kum no bo Jisu pen pau la de bo de wai ka khat manin kong ka ong anda la nyo sngi u Jisu ula shimlem yo Petros baru Jacob lam bo Yohanes supara jong u bolo le lam ya ki kerpang sha ulom ba jrong bat la pen kelador ya u ha khmat jong ki ka khmat jong u te kala teng shan kum ka sngi bat ki jan jong u kila long le kum ka jing shai ka babel ke thu ang ne bo Jisu u da pernai ha ka ta ka burom ka jong Blei ka babel ke ong la pen kelador ya u ha ka khmat jong ki kamu la pen kelador ya u Jisu khmat jong u Petros u Yohanes bo Jacob lapen kelador ya Jisu ka khin jublai kong ni ka khmat jong u ta kala teng shan kum ka sngi bat ki jan jong u ki la long le kum ka jing shai ya thu ka khin ka jong blai kamut ba Jisu pen pawi la ka jong ka buram ka jong hang ta ka babel ki thu hang ta ha kami ru Moses baru Elias ki la pa haki ki dia kren bat u ka babel ki thu ba Moses baru Elias ki le kren bat u Jisu kan mau kan ke webo u Moses ula ya kren but U Blei ukpa fikin mau u Moses ukli o madeu U Blei o ngalong bangalong u Jisu ru ya kren but u Moses hang ni namar ba u Moses ula ya kren but u Jisu mendai baru Elijah ula ya kren but U Blei but dei hang ni ru ba Elijah wan man ya kren but u Jisu kamut utai U Blei ha testament ka barem u dei U Blei u ju U Blei u ba ya kren ru menta ha ga ni ga jingjia ha ne ulum taning ta u Jisu ya kren but u Moses u Jisu ya kren but u Elijah but ka dur ka ju ka da kala ha ka dur Blei kala pernai wa ki jan ju ki pernai ka dur khmat ju kala teng shan ya thu ka khtin ga jong Blei tadeng ta ka sur na beneng da angru bo ne ulong khon janga bari u to fin snow ukpa uklem bishni lene ukpa uklem kan tat lene uklem reject ya kata ka jinglong henre u da spin scam hang ta pen ban ka babel ka ong bo ne ulong khon janga u ba iet ha ba nga snow ba e pin snow ya u Moses u ha ban snow ya Jisu Elijah u haban yo snow yo Jisu u Petros u Jacob u Yohanes ki haban snow yo Jisu but mangiru kalong ka badai engi bangin snow ya u Jisu badai tanga kwa abanong ifiga ni kasngi yo manta fi snow na am yo Jisu maru Jisu udan ha ka buram ga jong Blei maru dai hi u khon jong Blei u balong hi u Blei ulong marangkat baru Blei na kwa abanong ifiga ni kasngi ka manta snow yo Jisu New Jisu Korinth fi kan ka por man ta fi kloi men pediang yang fi kloi am ban nget hanga fi kloi am ban snow yang Jisu ong bakilang brot jonga te ki snap yang ban nga itho yaki bat ki bot yang ong na ai ki ka jing em ka bam jikot bakina me jat shu la no Jisu ong ai manga yaki ka ta ka jing em bam jikot mde wei par ban ai jing em bam jikot ong ai manga haki ka ta ka jing em bam jikot They don't blay bala ban ai jing em bam jikot bo Jisu ngan ai ma nga ha fi ga jing em bam jikot u Jisu de blay nga kwa ban fi kwa ban ai fi nga jing em bam jikot ta de ta kwa ban fi nga singi ha bo Jisu ban pa la de bo de blay ha ga buram pediang yu nga singi penan buram yu nga singi pediang ni ga ktien nga kwa ban fi blay asngo nga singi shapang ni u Jesus Christ pediang no ya u na mara fi pediang yu fi ni pediang ga buram ga jang o ha ga jing em ga jang fi na mar ga babel ka ong ya ka ta
bau try day tang bau shu khat yang ni ka ba bal ke thu la da fi da pule na ka stage ki nong rom ko nong ba phra khat ka ba lai phau ke thu ba ki ba ula thmu lu pa ye ki ta ula khat ru ba i ka ba ula khat ye ki ta ula pen ksan ru ti ki ba ula pen ksan ye ki ta ula pen nan burom ru kan ma bau blai u khat tang bau shu khat ka ba bal ka ong ki ta ba open ksan but tang ba open ksan re open nan burom ru yaw tau breu ba deng tala dangi shakri utra Jisu ong bukpa jong penan nam ru tau breu mana kwa banong if hila fi bot yaw tra Jisu kombo Jisu dan ka buram ga jong blai mana ru dei hi U Blei balada ula jit ya fi pla ko ngo ya ka tien ga jong jit ya fi but open ko ya fi un sat ya fi un pen ksan ya fi but un penan buram ya ka jim ga jong fi den ta tien jong blai ga ong unang pen kelador fi na ka buram ru sha ka buram tani tala fi shakri U Blei bodan ha ka buram pio akan ya ka buram blai fi shakri U Blei fi nget hau U Blei fi yo akan ya ka buram blai fi kwa ya ka buram blai ka kwa ban ang fi e no ka buram ja ka perthai wanam sngo bhal ne wanam sngo bang ni ka buram perthai ka ba kut no ka ba do no ni to priang fi u Jesus Christ ba fi yo ni ka buram ga jong blai ha ga jing im ga jong fi ni dwai ni ka por ka ba menta priang u Jesus priang si sha u trying to do ka don we le kai bo ne u Jesus maru Jisu de bo si sha kwa ba nong fi priang u fi yo ni ka buram ga jong im jong fi ni dwai pra ni ka por nga ai ngo eme madon shibun ko try ki breu ni ka por ko kana try ki bla do no e ka buram ka babal ka ong ka ta babarong ile pop ng la do len e ka buram ka jong blai plan ka pop ka penya klat ngi na me bagi do len no e ya kata ka buram ablai ndai try bangi pediang pat ya me ko try ngi pediang biang ya kata ka buram ya ka ba me ai hangi ablai but try ngada duai ngada ka ko try ni kon ge jame ka do not ka ba e kan let no kan pra kan pat no na do ni ka clip mat ka mon ta try bagi yo pediang ya me try Jisu but try ngada duai ko try me la jet ngi kon but try ta me jet me sat me la ben ko yaki me pen san yaki but men penan buram ru trying di kon ki jang me ga ngi dan shibon ki men sim ki ba artatien ki let no ki men sim artatien re try men sim joga jing shisha men sim go kon ra try hallelujah uba kran ki ga ngi por try ngai ko try men minister me shakri ko try men sim ko me shakri ni ki kon try ba ki ko ngo try ga tin ga jang me ki pediang ye me ko try ba ga ngi ga sngi ki baro ki jalong thamai hallelujah ba nga kran ni fi ga ngi ga sngi flong thamai na do menta ba bo blei un ai ga ta ka buram blei ga jang mdei shot ta ka buram U Blei un ai fi kan ya kata ka ba kraw e ha ga jing im ga jong fi unang pen kala pen kala dori fi na do menta ga sngi na ka buram shaka buram nga dwai nga ka khu ya fi hallelujah ka tenga jong Jisu ba ka yin ga jong fi ka nga dwai ya fi ru utra ho fi sngo mala ja buram ra fi pediang yu tra ga jing im ga jong fi kan man pat shaka buram ka kishnong gi thau le se gi la itho ya fi ba pilong ka breu ka bam biang ka breu ka ba la sha kren chani shatai ka la sha nyau ben na mar fi la bakla ga jing im ga jong fi na mar ba fi la le shisha kata ki kam pisngong bala ja buram reu blai un ai pat ka buram blai ga jong fi ka nya ka ski kam dai chu ka buram breu ka buram blai ga ji eb jofi ka dwai nga kar khu fi kang u Jisu shim la kantat ya fi ngiro nginam kantat ya fi da lele wala ka yin ga sam le se ka la kantat ya fi ne ki ba yin ba sam ki la isi ya fi re kwa ba fi bo Jisu e fi ba ngiro ngi e ya fi ha ga tenga jong Jisu nga dwai ba nga kar khu fi kang hallelujah u blai un kar khu fi ke jing pang men sim ke jing pang jong ka ta ka download ka jong fi ka ja ka jing sngo ram ka jong fi barok ka let no do menta ga sngi bo try u ai ga bat mai ga ji im ga jong fi pela da pila pediang yu try ga ne ga sngi ga babel ka ga ta rekat kita ga pediang yu ha tu la ai ga bor long ki khon ga jong blai na mar ta we ru ba da no Chris long jing ta bat mai ke gi ga barim ga la let no kong ong ga tin ga jong blai ha kmi fi jalong ga jing ta ka bat mai ga dwain ka khu fi kong ba ga kran fi ba ga yin ga sam ga jong fi ga khon ki ti jong fi ga ne ga yin ga jong fi ga long ga ba dap da ga boram ga jong blai fin dang shan ha ga boram ga jong ga teng jong Jisu ga dwain ka khu na fi baro teng Jisu amen but amen ngasngo o try e plat fi pediang yu Jisu pio e ka buram ga jong ba pio diang ken chi sha ya ka ta ka buram ga pranai ha ga jim ga jong fi lamba ka jing a ga jong try sa wan chine ka office ni fla an phone ngi ru ngi ba kendo fla an wan ru chine ja kang ngi ba kran ngi ba ya ya thu e ka bo blai la le ka jim ga jong fi sa wan ngi se phone ni number ru ngi ban dwai ta jong fi pang stam ru sa phone sa wan chine ru ngi ba ni dwai ta jong fi khule shi bon ngi se shampat blame ka khu fi amen but amen